Narum payu newskum ke channel num ta ki padba ke briu nyota. Kawai ke video kabla mi kalapen i yaki hajar litar kidut kibla the hakawa narmada barkani ke video kala purba hakarensan social media kabla wanra ru ya kejingannya hakabedei barka jing melin ka jing nyam barka jing bakli ya kamaryang bat ka jing duna bam hapok kari India haka video ka banget nyam bala the hadu khatwe hajar litar kadut kum kadak ka jing sngoba haka baladan kibakershan yakani ya ka jing le jangki bat ru ba kala dei ru ka jing dan kam ka bala kular ban pendem nrai dan pat ki bala persya da ka baong bakum kani ka la ru bandai haka imlang ka salang na ka dawba dang bon ki briu ki bathia da ka jing tangan pormi ladan ru ba persya ya kani da ka baong baka jing the ya ka dut kumni kan keta ya ka daum hakawa badan pat ki bala ai daw bakani kalong kum ka jing ai jing bam yaki daum watla kalami ka jing ai nia ka bahar kom nrei ka jing sngo jong ki briu pat ki shong hi haka bor perkhat jong ki maroi maroi